Khubor Kaba TV. Hagini gi arp sau kenta bala lain kila dan prangut gi breu ki balayap ha gajing sya pembertat hagi laiteli gi district Jong ke Bihar. Nriungut gi dai tangna orang ngabat district. Kajing sya pembertat Jong ki kadai hagapor bagi dang trei halengka. Arngut Kiwei pat gi dai na Rotas bat West Champaran district. Kalong kami kepadang live sans nem karta kala syak siyap haulok jongka ha northeast Delhi namar ba utrai sne weka bagadon jinge dai shawai. Ki pulit kila lap ya met yap jongka na krum jing tia bat kila lap ru ba ka kamera kala bit dak senam sudah ka khun Kynthih jongka ka badang khat san snem karta kala pentip sya ki pulit ba ka kmi jongka kadai ka bala tip kerteng kum ka Draupadi katba uba peniap ya ka pat udai upana uba kerteng usunil hadu mentaru usunil udang pedri. Lalap yang mediap jong principal ka Behali Degree College Ujiban Chandranath hayeng sa jong habas dang kajing tokit jong kipulen la suba baka daw kajing yap jong kadai namar ba uhap na katunum jong yeng ka bausa nrei kimpat lapat ban pentikina bat kidang ap ya ka report jong ka postmortem kajing ja kadai ka balaja ha Borgang area ha Behali ha ka yeng bausa nrei ki bahayeng asam jong upat kisa ha Tezpur. Nongpang ubala san pusau snem karta ubala thiapang ha King George Medical University ha Lucknow ula bathat jubor ya lag jing im daga ba Kynthih na kamala ga balai Jong ka hospital ka bau thiapang utei ubriu dei ubala tip kerteng kum uram vikas shohan ubadon ya jingpang butlum bat ki doktor kidang syudap puju hagapor bau Kynthih na jing khanyen udan tang marwei hi namarba ki ba ap yu kidang mi sabar kibahiyeng kila kena badai namar ga jingkren khor palat jong ki nong trei bat ki nong ap ha ka hospital ban man la kapor ki tim ki tlaya u bat kani kala bandai ga daw bo usim yala jong jing im ki pulit kidang tokit bnia halor ka ga jingja namar ba ga dai ga balaja ha kapor bagi nong trei kidang penkhoi ya ka kamera thia ki pulit kila kemyo nong yalam barim jong seng BJP u masom raza rahi bat la keno bau peniap yau nong shangwai jong u balasan pusan snem karta ha Maharaganj Uttar Pradesh ka khon jong unong shangwai kala yathu bau la terwa pisa ya ka khandai lak tengka bagan snapjar bat bakan nom kren persya AAU ki pulit kila kemyo rahi na khapot jong ka India bat Nepal ha kapor bau dang persyang ban petkrat shawar jong kari kakhon kalai thu bau tei nong yalam ga BJP ula bat boreka bat habau kpa umut ban let seki bor jong ka ain ula peniap pan ban yu ki forest guard jong ka Assam ha Kokrajhar district kila siat yap ya wei nong khai ding to ha Jharbari forest area ki pulit kila pentip bagi forest guard kila lap ya ga kanhon jong ki nong khai ding to ki bawan kit da ga bicycle ya ki ding lengkot nrei ha bagi pa sange kila pet krat penban kumta kila siat ya ki bat uwei ula kelon yap hajo utei bayap udei beratip kerteng kum u Hemanta Basumatri kinong shang shnong kila penlong da ga jing ya ki mar senja ga ne ga jingja bat kila kam ba u Hemanta umdei u nong khai ding to ki pulit kila lek syakatai ke jaka ban penjai-jai ya ki paitba ki pulit jongka Warangal Hyderabad kila register case ya ki hinyongut ki samla puli Dr. Jongka Katia Medical College namar ba ki leben lani ki le ya ka ragging ya usamla puli uberang syuan ban puli MBBS hakatai ke college nyongut ki balasya register case kidai ki bapule ya ka MBBS haka third year kat bau basya leben pat udang puli haka first year utei ukhna ubana Rajasthan ula pentip syaki pulit bagita ki senior jong u kila buat bat kila syok la dat u haduk bala haban penkit no u sya MGM hospital u head constable jaga Delhi police u MG Rajesh ula sya syok ha ki laingut ki brio bakan top ya ka Kynthih brio kajingja kala ja ka porbo la dep ya ka duty jong u bat udang tmu ban leit no syayeng nrei kat ba udang nya kali ka kali jong kita ki brio kala tengkho ya ka kali jong u kum tau la hiar ban kren bagi dei ban nya bha ya ka kali nrei khamsa shipang habo la rung biang ha kali kila khang nanti ya u bat kila bom nanti ya u dau narot bat dau mauit
Urang ba ubala pesan senem kartau la syakem hagi pulet ka Maharashtra na marbau la dung yap yawai ubreu uba kisah lang hagawai ke yeng basa ha Vasai City. Ubreu ubala syadung udai nongruai. Kalami ke jingnya ni agak bakluit bah hapdeng joki haga jaka bagi sa andre utau wei parlok ula shim da katari nayeng seja bat ula dung yalau parlok. Kitu gilong ki Khubor beman bat ki Khubor kam sniu na Kylleng kari. Khubor.